Shisien ha kawei ka por, don uwei u nongkhaïi uba don ha Middle East. U long u briew ba smat bha ban leit sha ïew bad ban thied ïa kino kino ki tiar kiba kordor na ka bynta ban buh ha ïing jong u kum ki collection. U sngewtynnat bha ban thied ïa kino kino ki tiar kiba kordor bad u pynlang ïa ki ha ïing. Te la jia ha kawei ka sngi katba u dang leit ïew ryngkat bad kita ki shakri jong u bad u peit ïa kino kino ki tiar kiba kordor ba u lah ban thied ban buh ha ïing jong u. Bad katba u dang peit hangta u ïohi ïa uwei u ut uba itynnat bha. Bad u la rai ban thied ïa uta u ut ban pynlang kum ka collection ha ïing jong u. Hooid u la don lypa bun tylli ki ut ha ïing bad u kwah ban add sa uta ha kata ka collection jong u. Bad u leit ha uta u nongdie jong uta u ut bad u kylli ïa ka dor jong uta u ut. Bad uta u nongdie u la ïathuh ha uta u nongkhaïi ïa ka dor jong uta u ut. Bad hadien ka jingïakren bad ka jingïadait dor kaba kham slem, baroh arngut ki la rai kawei ka jingrai. Bad uta u nongdie u la sngew ha kata ka jingsngew jong u ba u la lah eh ban die ïa uta u ut ha ka dor kaba bit eh, da kaba pyndonkam ïa ka sap jong u ha ka die ka ïathied. Ha kawei ka liang pat uta u nongkhaïi ruh u la sngew ba u la ïoh ïa uta u ut ha ka dor kaba biang eh, da kaba pyndonkam ïa kata ka sap ban pandor ïa uta u ut. Bad kumta u ïalam ïa uta u ut ryngkat bad kita ki shakri jong u ban leit phai sha ïing. Ynda la poi ha ïing, une u nongkhaïi u la phah law ïa ka jaiñ kaba tap ïa uta u ut namar ba ka khia palat. Haba uta u shakri jong uta u nongkhaïi u law ïa kata ka jaiñ, u ïohi ïa kawei ka pla kaba rit bha. Bad u shim ïa kata ka pla bad u ai ha uta u nongkhaïi. Haba uta u nongkhaïi u plied ïa kata ka pla kaba rit, u lap ïa ki maw kordor ba phyrnai khlik khlak. Bad uta u shakri jong uta u nongkhaïi u la dap da ka jingkmen bad u ong, ani ka jingdonbok jong phi te kynrad. Nalor ba phi la ïoh ïa une u ut ha ka dor kaba bit eh, phi la ïoh biang free sa kine ki maw kordor. Phi long shisha u briew uba donbok. Hynrei uta u nongkhaïi u la pynphai, em, nga la thied ïa u ut ha ka dor kaba biang, hynrei ngam shym la thied ïa kine ki maw kordor. Kumta ka la dei ïa nga ban pynphai ïa kine ki maw kordor sha uto u nongdie. Bad uta u shakri jong u u la pynphai da kaba ong, hato phi kren kai ne kynrad? Balei phin pynphai ïa kine ki maw kordor? Ym don ba tip lada phi shim ïa kine ki maw kordor. Bad uta u nongkhaïi u la ong biang, em, kam dei ïa nga ban shim ïa kine ki maw kordor. U lah ban buh ïa kine ki maw kordor jaka jingbakla. Ngam ngeit ba u ai ei lane u ai free ryngkat bad une u ut. Bad kumta u leit phai biang sha kata ka ïew ban pynphai ïa kita ki maw kordor. Ynda la poi ha ïew u la pynphai ïa kita ki maw kordor. Bad uta u nongdie u dap da ka jingphylla kaba khraw ïa kata ka jinglong khuid bad ka jingsngur mynsiem jong uta u nongkhaïi. Bad u la ong, ngam shym la kynmaw ba nga la buh ïa kine ki maw kordor ha une u ut. Ngam don kyntien shuh kumno ban ai khublei ïa phi. Kum ka dak ka jingkmen bad ka jingai khublei ïa phi ba phi pynphai ïa kine ki maw kordor, shim jied uwei na kine ki maw kordor bad buh ha lade. Hynrei uta u nongkhaïi u la pynphai ïa uta u nongdie da kaba ong, nga la thied ïa une u ut ha ka dor kaba biang. Ngam shym la thied ïa kine ki maw kordor. Kumta ngam lah ban shim ïa kine. Khublei shibun eh ïa ka jingtyrwa ba sbun jong phi. Hynrei uta u nongdie u la pynbor shi pynbor ïa uta u nongkhaïi ba un shim ïa uwei na pdeng jong kita ki maw kordor. Bad ha kaba khadduh uta u nongkhaïi u la pynphai ïa uta u nongdie da kaba ong, hashwa ba ngan pynphai ïa kine ki maw kordor sha phi, nga la shim lypa ïa ki ar tylli ki maw kordor na kine ki maw kordor jong phi. Uta u nongdie u la dap da ka jingphylla kaba khraw ïa kata ka jingphylla jong u. Bad kumta u la phlei ïa kita ki maw kordor ha kata ka miej jong u bad u la sdang ban ïew ïa kita ki maw kordor. U lap ba ym don uwei ruh u maw kordor ba jah, ki long thik kumba u la buh ïa ki. Bad u kylli biang ïa uta u nongkhaïi. Bad u ong ha uta u nongkhaïi, kumno kane ka lah ban long ba phi ong ba phi la shim ar tylli ki maw kordor, bad haba nga ñiew ïa kine ki maw kordor ki long thik kumba nga buh ïa ki? Bad uta u nongkhaïi u pynphai biang ïa uta u nongdie da kaba ong ba kita ki maw kordor kiba nga shim kin pynkylla shisha ïa ka jingim jong phi. Kita ki ar tylli ki maw kordor ba nga shim, kaba nyngkong ka dei ka jinglong khuid jong nga, bad kaba ar ka dei ka burom jong nga. Ki paralok baieit jong nga, lada ngi leh bha ngi lah ban duh ei ei ha ka jingim jong ngi, hynrei ngin ïoh ïa ka jingshaniah. Lada ngi leh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban duh ei ei, hynrei ngin ïoh ban thiah suk jai. Lada ngi leh ïa kiei kiei kiba bha, ngi lah ban duh nong ei ei, hynrei ngin ïoh ïa ka jingkmen hapoh ka mynsiem jong ngi. Lada ngi leh ïa kiei kiei kiba bha, ngi lah ban duh ei ei ha ka jingim jong ngi, hynrei ngin ïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem jong ngi. Lada ngi leh ïa kiei kiei kiba bha, ngi lah ban duh ei ei ha ka jingim jong ngi, hynrei ngin long ka nuksa babha ïa kiwei. Na kata ka daw nga ong ïa kane ba ka burom ka long kata kaba ngi leh bha, wat lada ym don mano mano ba peit ruh. Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi, ba haba ki trai dukan ki bakla ban pynphai pisa sha ngi. Kito ki trai dukan ki lah ban klet ïa ka pisa ba ki ai bakla sha phi. Bad hooid, da kaba pynphai ïa kato ka pisa sha kito ki trai dukan kam wanrah kaei kaei ruh ka jingkylla ha ka jingim jong ki. Hynrei kan wanrah ka jingkylla kaba khraw eh ha ka jingim jong phi. Bad kata ka wanrah ïa ka burom bad ïa ka dor jong ngi. Integrity and self-respect. To Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video.